Hadin baladon katokat nengut ki parlok leng baki comments ngayo i. Ki bala keli sipang ke jingwan kaniam Hindu hang ni hari kasih. Lani kum juru kaniam Islam lani Muslim. Kum tang la percang banwat ya kene ka benta ban nadu menno kawan ban manu bala pediang ningkong ya kaniam Hindu hang ni hari kasih lani ya kaniam Islam. Te kum ta shoban ya kene ka benta ngakwa ban ya ru sipang ke jingwan kaniam Kristan. Amar kumba pitip kaniam Kristan hi kamdei kaniam terairi ke jongi dai kadai kaniam ke balawanra daki weipat ki jaban riu hang ni hari kasih jongi kendiat tungin sia pai sipang ke jingwan shua kaniam Kristan haba ong Kristan ka kentop lot ya baro ki kenhun niam syam najar ka tang ya kano ka kenhun niam hang ni hari kasih andre ya kano ka niam ka balangai hau belai baru Yesus Kristus kita latip kiniam Kristan. Haba pai ya ka gospel jong kaniam Kristan hang ni hari kasih. Baru lese pila ban kan mau ki don ru ki banglaya tu balawan yalam ningkong da u Krishna Chandrapal u missionary Bengali jong ka Serampur mission na po Bengal. Uni unong yalam nyam ulawan ringkat beruwe u Kristan u bakerteng u Gora Chan. Baru arngut layami na Serampur da kabayaj leng bagasnong Shilo lane selhen bat ban poy po pandua kan nyotrik yayong kat praspa khat lai hadin katukat ni por haba kila poy hang ni hari kasih kajingelap ka jongki kala sedang ban su thiet bat kila yo arngut ki Kristan kasih baningkong ban penbaptis kasnong pandua ka don harut wa hajan kasnong majai ni ka bholaganj ha kejat kilum kasih kalong kasnong khayi ka bahe ha ka baki kasih bakir khar ki juyesham man la kasngyau Kumta la itu bahaka sengi bala penbaptis yakini ki arngut ki kasih. Hakata ka sengi la yadan hadu prangut ki siem bat kumbahan rinus pangut ki kasih ki bawan ban pen. Bat kitai ki bala penbaptis hakatai ka sengi ki kentop ya u dewan bat u ana. Kini ki dena ka shnong syela. Henry hadin katukat nepor u Krishna Chandrapar. Syamna sa aslam pat hapok pandua bat ulahap ban lek paino. Bat loong hadin ke jing lek paino jong Krishna Chandrapal beruparlong sila ke jong ke than berkajaka kumta kini ki arngut ki baladep ban kala Kristan ha ka bakhadu ki la kala long biang ha ka ju ke niam kasih tenrai kumba kilong ha ka ba menengkong kumta ha ba phai sya ke jingwan yu kejat ke niam Kristan hang ni hari kasih kala dei nadu ka tei ka snam khat praspa khat lai tang ban na ka daw ke jing bamla ban kershan leng ba ka Baptist mission Henry kani kala pulam na kumta ka Baptist mission kala lek no nang ni nari kasih hadin ka jinglek no ka Baptist mission ka balawan ningkong hang ni hari kasih lawan pat sakani ka balang Presbyterian ka banwan hang ni hakari kasih kum ka mission bat ngi kenma bha sya panggani de daga jingwan u Thomas Jones balala bantong ya ka balang bat ka balang ka baningkong kala long kanung Saudia kani kalong ka jingi tho balengkon Syapang ka jingwan jong ka Wales Mission jong ka balang Presbyterian nadu kat praspa saphuwei bat shwaya ka ne pat ngin kenmau bakade ka Baptist Mission ka balawan shwa haba phai pat sasya ka niam Hindu bat ka niam Islam lani Musalman lani Muslim bengitem ka jingwan jong ka hari kasih ka don tangkat tukat ne lingkot ka jingi thu balatho hande umchimla la bat umchimla yo ban patai lut bin pabin namar ki jingtho kimdan Tenaga liang jonga ngamla ban batai start dalade ya ka ka baki long shwa jongi kila dab ban keren ane belada banto ngan yathu kumba kalong haba phai chaga jingwan ganiam Hindu hang ni hari kasih kat bala ban tip loong bakani ganiam kalawan ningkong hang tei hari lum jantia ba loong badai ka ying siem sutenga ka bala long ka wene ka ying nyotrap ki bala shim ningkong ya ganiam Hindu kani ganiam kelas dang ban su thiet hagasnong nartiang bat hagasnong disong syalaru kumju bat ngingai adu kat mentapat ngiyoi ya ka jingdon jong kaniam Hindu hang tei hanartiang Henry syamla tipat ya gasnam bat syamla tho hagasnam ayu kalawan kene kaniam Hindu hang tei harilum jantia haba phai pat sya kaniam Islam lane kaniam Musalman kam syamla yu jaka bandrung hagidonut jong ki khun ki siu hunyau turam Watla uwe ni kinong yalam lani unong yalam niam jongki ubakerteng uduan Muhammad
ula persyang shisin ban kiu syakane ka rilum kasi ban penyari ka hima jong ka jingai niam jongki Henry dei hakata ka por baki lai hima jong ka ri kasi kita kilong ka nobo sopho langren bat nong stan kila yeng teli ban penher kran yu tei urang ba sipai ki mughal hapo uduan Muhammad nakathan rinikol hadu ba unda phet yak no kumta ka jingwan ka jong u kam shimna su thiet satia ban penyo pat ye kijak ban riu kasi jongi ban rung nane ban yesno haganyam muslim te kumba phi yo I menta nagaleng ki kasi jongi lese yo menta kila don Henry ki duna hadu kata-kata ki ba penyesno ila de syakanyam muslim namar kumba kalong ha ki por menchwa kam shimna yo jaka Henry kanyam Hindu ngila yo I kalong kumtu abon ki paraja ban riu ki blayesno Henry parlong ngawan ra igene video pan phimdai ban sngoya pher niam phimdai ban sngoya shurut niam namar ka jingya sngo pher ka jingya shurut niam kan sapen long yengi kathma kumta kathma niam hi borbor kamla banyalam ya ka jingat jong uno ubriu sya ka jingpen em ka jong ublai